ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia, ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Linti ya jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. One player di situ. Film nó chưa thành cơ lại như plug rồi từ đây. Tudukan tuh kabel. Kalau aku nih yang kata itu mah. Kawi ka kudam bo tiar marbam jang kawi ka longyeng kebadan hakasnong singitiang lowa mau pram kala depai hadien bagi thilik ding ki baklang ila bam do ya kene ka yang borok kawi kat kum ka jingte pelyo lum le thu ba ka jing plu jong kene ka yeng ba la pelong kudam bo tiar kala ja ka arpunyo tere unai weng araja pulai hak por san bejem step nak da ka jing thot jong ka boarding ki para marjan ki brayo I ya ka jing kelang jong ka ding hak ne kudam bo tiar belasna tanggum ka yeng tap silyang kila persyang ban the ra ko ban pelip ya kading ka baki pulet kimpat boys kene kecaka namar ka jingkim shaba palat ka linti baki kali pelip ding kinrung kene kecaka la ya thoru baki trai jong ne ka kudam kidai ki basa syapo jong ka yeng ka baka kudam ka papulu kadai ka badan syakamala ka basijrong ka dadu bela penmi kene khubor kam shimla don setia ka nu ka jingja pasngosi handrai lat nyotang ka jing ingkhong jong ki mar ki mata ki badan hapok kene ka kudam bu tiar. Tadi kan tadi dah siap saya lah.